Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association haringkat bat kiwe kikinhon henne kasi kila penlong ya kajingelang ban yakren halor kajingja kabalaja hennen kamit hamauring kening. Habayakren ba unong aiktin ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association uba balaji jerwa uloong bakakenhon jongki kadon kajinge trailang bat kikinhon bapher balada don kinu kijing kia trailang ka AKMTTA ka persya ya kajingkran jong ka sorkar bat jong kita kitrai karkhana ki ba pendo ya ka hok jong ki para driver uloong ba kajinga ki jong ka MCTODA ka de halor ka dor ha ka ba ka sorkar kala bu ban siu ka ta ka khandai tingka shi kilometer bat kat hadu menta kini kitrok ki bakit na ka company ki yo tang san tingka ai ulai thu ba ha ka jinga kren hne ka sngi ha ka jingelang ba ka MCTODA kala kren shai bakat ba kimpat panlat ya kinong lambat ki dekhot jong ka kenhon kinom wan ban ya kren ulayat hu ru ba usembut menteri rang ba kejela uba sneu bhalang dhar ulakhot ekran henry kaseng kayeng ha kanong rem ba ka sorkar kadi ban palat chwai ki nong lambat ki dikhot jong kaseng na kalyang usordar ka mauring keneng uba Peter J Lawai ulayat hu ba ka shnong kala ai jingbet ya ka MCTODA ban penlong ya ka jingekhi ha ka ba ki babun ki nong shong shnong ki de ki driver bat ki trai kali bat kila no sinyang shibun ya kashnong hababun ki benta uloong bakine ki company ki day ban ailat shwai ki kali jong ki try muluk ban ailat shwai ya kita ki kali ki bawan na ki we ki jela uloong bakim shimlapan ban penya ya kita ki par motion henry ki pan tang ban kentiu ya kador jong ka baikit jong ki te kumba fitip mangi nakaliang jong ka AKMTTA mata nadu ka ba sedang gani ka jing ki hi ngila don rengkat hi baka MC toda lamar belai ngila de bete hi kata ka sekular ne kata ka jingya sautu hapreng jongki association bofer badan hani apo jela jongi balada kadan kanu ka jingye ne kanu ka jingye ki ingin yang rengkat kat ba kadang dai ba dawa ka jing dawa ya ka hok bat ya ka buram hi te kumta hi ngi nakaliang jong ka AKMTTA ngiwan hang ni ban peni ba kata ka jing kersan bat ru ban persya ya kata ka jing keren jong ka sorkar bat kita ki try company kita ki manager ki bakran bapendu yang kata ka hok jong kini ki para driver jongi ki nong bela jongi ki belah ni ke beri nyau trap te ta kada ngi dah saukhya mensem habangi menen mit ka ja kum tu bahadu ki khulung khna ru ki khamap shu ki kawang du tear gas ki kawang du stun grenade hakmat jongi khulung khna te ka tu kala long baik ka brief ka grade violation kala de ka violation ne kata ka jingle bakla nakaliang jong ki pulet jong ka administration aba lada file kawang ki stun grenade ne ki tear gas file ben pej how to dan kelung kena de am bat kat kum ka jing sautu jengi na bro hat ki member ki badan hang ni ru ni yo sngo ba ki pulet menen ki ladai ki bala syok hangwang kila ya buat te nakatu ka penhe hi maki ki penhe yau hi maki ki pensneu hi maki ya kani gajing ki anrai nadu ningkong por bayaki nadu ki tu ki arlai tarik ki bayaki ru bakhamdan kanu ka jing soksi bakhamdan kanu ka jing ja kata ka jing penpai kali ru kayat be ka basuk ka basan anrai kansan marsen berngam kini ki company kini kita kai company siman ni ki kini ki board administration ru ki kloi ban shim action ki kloi ban penklumar ka snong ka thau bat ka jingwan jengki menen ru kalalong no kumbale ikile no hangni umdan le no menu ru umdan we ru de ta bo ang budai ta nong tu ne nong them ne nong peniap brio ani ngi dei bitang ki nong bala pi pen i bor ngi hadu kani ba piwan siteng met kum mengi dei kile no pinwan siat pinwan peniap yang ngi ba pinjak klub kum mengi dei kita ki saudak na ki GNLA na ki ka jing kelinga ngakwa ban bu ru yang sorkar let's say lamar belengi ba marsen berngam napo company ngi ba ka administration ru ka kloy masen ong utu udakar dipendar ne waina masen ong mu ban phak kem no ru ka administration kala kloy te kani borok hai kapeni shai ba kapeni sab ba borok hai kini ki basan shar kini ki MLA MDC basan shar manta apo ka GHDC ne apo secretary ki basang ro kila ada bam pisah kila ada shem pisah napo kini ki company takada ki da ki care ki sumar bhai kini ki company
lada kumta lada kamdei kumta balai ban kloy ban pakem mi kita kinong yalam jong ka MC to daro balai barsen berngam uta udakhar bakin shim action wot kata nan mar balai nadu pini ihi nadu ningkong kisngi ki jing yakhiru kalong be ka jing yakhiru ka jing strike ru kalong be daka bajai jai daka jing pen sautu iki driver ba pet kane ka dei namanta jong phi bat namanta jongi bat namanta ka lewei ban wan pe ka bangidang ngi kumba phi kli kata ru ka dei ka wei na ki jing kli ki ba kong santam kane teli ki factory kane teli kita ki factory ko factory cement kumanga ong mene hante hapo jing yalang ru mah kumba ong mene hapo jing yalang ru pa nakashis pangot ladang ni penyang ni ki baterai hapo factory tang arpau khatsan arpau ngot ki khasi ne ki jantia ne ki war ki bhai ki bayo tre hantu po company batam ude udah karbai te kata pi kala ka ekonomi ru kale let shabar wat mentah hapo state jungi kadan ka unemployment crisis ki kena jungi ki wat kam ki wat jam rai kimyo ara tiki wat wada dan gini ki company ru kam say jing mento ai wat iki tu ki try snong gi basa stage po alum snong ni ru kam dan jing mento ki gai ka jing mento ya ki kalong bai tang kal air jabo ko jabo bat ka jing sniu jong ka mariang ni bai ka senjam jungi kumta kumenta ka singi ngila ekran hapo ka jing yalang ni borokhat bat nakalian jong MC to daru ki ladap ong ka basai bakat bam kawan ka jing ka news mantan ru ba deputy minister badai ru transport in charge jong transport ministry ila pun ban khot ekran henrai nakaliang jungi ka MC Toda bat nakaliang jungi ka association ki bakersyan ya ka MC Toda ngila de ekran be da basya ba kat ba pimpat pelat kinong yalam jong ka MC Toda ngimpat ki member bat kinong yalam jong ka MC Toda ngin numpat poi kami ekran to kani ka jing syara ru kilabon kiladon jin khandai ngot kinong kitkam bat ki dekat napo jongka MC Toda ka pen kat kom ka jingra jungi mene hapo meeting ru nakalian jung MC Toda nakalian jungi ki tourist association ni ru kalong bai ka jingi ki kan yat bai wat lada kinong yalam jungi kila sha thap kila sha kem ru ki hendrai ngi kinong buat jengki ngin pentulon bai ya kan ni ka jingi ki jungi ngidang don ki president secretary naki unit baper naki circle baper bat naki district baper bat lada pipet mentaru hang ni mdai shu tang ta ujain tiana menu badan hade hendrai hani ladon lang bat ukasi ubhai upenar uwar ugaro barok khoi ladon lut hang ni te kani kamdei shu kembang ngi ong mene kani kamdei shu kata ka jing yakhi tang jongi ki nongnya trok ne jongi ki nongnya kali hendrai kani kal ade ka people's movement bat ngi nga kerpat ya barok khoi ki pajba ba kendet benreu udakar ukhar ubreu bawan nabar ulapoi haduk kiuja ada pim kendet benreu menta kalawai jongi kalado bat ngim la shu ban jubab wat iki pateng jongi ban hadia te kata kan namar ba kajing pen kelumar kamdei nakaliang jong ki driver na jong ki nongnya kali hang ni kajing pen kelumar menen ngilapet syai bah wat iki evidence ki badon ki video ki balade bring mengiru ngi ba daka basyai ba kidan ki pulet ki balabuat nang ta pa ki kam kenshu badan ki khulung khna tu hajan ru ki kam kenshu kila shu kawang bai dustang ni kila shu bam pathar bai ki kam pet dale se don khulung khna hajan nei aba la syok khang weng pidang perform duty te kapen katno kita ki polis kidan kata ka discipline na kidan kata ka jingso tu na ka jingso lem na banta ki pat ba bro kata hi kan ngihap kata hi ka jingkeli ngibu na do mene hang ni borok khoi ki member borok khoi hang ni hi kila yebu jingkeli kata ba balai utau pulet haba dei hapo sar pisai ki sulai pisai kita ki tiar yale handrai dalade ka por pat umdei tang hapo lapanga handrai haman ki border jong kamik halia bodan issue uwei upulet khasi ne uwei pulet na po UMLP piminum ira uwei ru hatu po jaka but kumangi ong mene ba season siat si jeri ku dakhar kilaya pet kerat kilaya pet re ha handrai mangi pat ngi khamdan ni ai menen ngi kamera tang wei jeri rong kamera tang kata ki wan pen ibo rengi te kan ni ka pen i ba lada ka dei ki breu ki bam dei na post jengi ki bam dei ki try muluk jengi ki nuot ban le ben ki nuot ban nyon ki nuot ban syok ban dat ban pen kelumar ki nuot handrai lada dei ki breu ki breu banabar ki kita ki dakhar ne kita ki breu ki bawan nabar ba hi ki non tribal hi ki kloi ban yarap ki kloi
kumpi wat naya keren wat tanggal lapangap lepek tang hapo sar porba las kani ba i ba PS lingdo yang ban boycott yang tu ka ekonomi menu balik dah sya pulit Meghalaya jungi dah sya pulit Meghalaya jungi kipen ibor kipen ai tang hapo sar bat hapo sar Meghalaya tang hapo sar Shillong ki wan pen ibor tang hang tu sisen bakila poi syapo bodar syapo ai kila along baik kum tu ki bapong skat kim dan buar kim dan ai dai baik tu kila dai baik ki bapong skat nai pong su tu ka patulun ru pong baik dak skat nai yura nai penibor rengi penibor tang ya para khasi kilik syapo bodar katu ki beri basa syapo bodar ai ki syam jing kilik syatai peni tu ki sulai jong pi stay ba kini ki baya mut ban keni ka jaka ba pen kulmar kini nok snong jengi po bodar kin tian kilik syatai mendai hapo sar le ka biang lot ni so thu ba menta kala jan ka cherry blossom timut pila jan du ka pisal adangi dang yaki mangi ting nang ni rungin ang baik ba lada kata ka kongsan ka cherry blossom nyapi ni rungin dang la ban khang la de ka Shillong ni rungin khang la de ka Shillong kenang ba kata ka cherry blossom jong piru pin club lada pila invest di popular ni rungin hang ni baro khai kilai invest di popular kawai ka trok ka song dor ka no dikilai pausau paulak lada ngi khain lot baro khai hang ni ki trok badan kelai kat ka budget jong ka cherry blossom ni rungin khang lang ya ka cherry blossom minum ailat hi ka cherry blossom ru bukan ya cakmat arpnyo terik nadu arpnyo terik ni ka benai bala de baik ma ka jingye ki jong ka MC toda ma ka jingye ki jong ka MC toda ka long baik ka beningkong ban penyo ya ta ka dor ka bala te da ka sarkar hi ka bala bu da ka sarkar hi kata ka long khandai tingka 10 kilometer kata hi ka jingdawa bat kat menta ka hadu menta kini ki trok ki bucket ki bai ai napo company kiyo duna kiyo tang sanding ka ai kiyo te perkhat ma pi so ka overload hang ni shayong ba ka overload ki kali trok kit overload andre balai kit overload dai na menta ka dor ka berit ada menta ka dor ka berit ngin hab kini kimban sira bakin hab ban kit overload bat hang ta ka por ba business so tu ba lada sanding ka 10 kilometer piyok andre ka dor sarkar ko ong khandai tingka te perkhat katno ka profit ka balek syapo ka company katno te katni kitli kisnam ki balada ru plai kini ki company badan hang ni ki company cement company ko kiyo de ki pau kulor de ki lai pau sau pau kulor ka revenue kiyo ka revenue te nakatu tang lada ki ai pen ki kini tang kata ka khandai tingka lada ki ai be kata ru kampat kata re ka revenue jengki kadang don be ka net profit of 25 to 30 crores kumbaki bu bai kim siu so ka wei ru kalong ba ki thiet hi ki kali la jong ki thiet hi da company te kini bro khat ki badan kali ki badan truck ki badan dumper ki badan clinker e ru kimyo su banket ki bayo kat kum ka notification bayo ru kadan bai tang hapo ka padang ka East Jante Hills but West Jante Hills Drivers Association Owners Association kamdai ra drivers kidai tang owners kiyo ru tang prapo tuli hapo prapo tuli te perkhat ma phi prapo baro ka state Meghalaya tang prapo tuli ki truck bayokit cement te perkhat ma phi kini baro shanu kin lek da ka kin bela naga government ling yung pet ya ka government lay nadu ningkong yung pet ni kham demand extra kai bam khamdan ni demand ba ka badan ong gitu ki cement company ki cement factory baki dai ban siu ba yak tu ka kedor khandai tingka kum balabu ka sarkar dai ba pinte ya kata ka dor la jong hi ba lada ngikit kata pnyo ba sanding ka pnyo anreu tingka kam dai ra ban long ta ka dai ban ya ba kum balate ka sarkar khnang ba maki ki driver rukin ki try rukin ka company rukin badru ka surok singkin ru kan ne kan sa kamslam ban ka ba menta